ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Dari hajar ngot ki khun ka sinra juwai ha ka artrek musyang ka bari ka sngi balai jong ki su sngi le yaw jong ka le nyambe ding khlam ki le mi pajba ban saki ya jingra khnong balai ban le bu ya ka saka jaka kentang hapo sawer ha ka ni ka sngi le yo sngo ya jingrio jong ki bom ki sing bat ka buri ringkat ka shat kenti risa bat ka kan hoi kan kiu artat ki kenthei long kami bag samla kenthei hala ki riam jing teng siar ki le mi shahmat ka yo ban pet kai ka jing shat ki rang samla ki rang rang ba ki be shimenta ban rai khnong blai ha swa ban pendap ya ka nyam ka bakong san ha ka sngi musyang la pendap ya ka jing le nyam paper ka pala sedang na do po sau bujim step da ka penyang ya ka din klam ka bon hayung blai jong ki jai rangat wa ha chilyang rat ha ka ni ka juk opor la penyang ru ya ka din klam ka do hayung lang do bat hadin pat ki thliu yeng ka nyam tri ki la penyang ya ka din klam rit hala ki yeng ki jong ki ha ka por khnai steng men step ki khun ka ra ki le ra ya ka sembut khnong na jaka kentang na yaw musyang ban penyang ya ka khli snong ha chilyang ran bat hadin pat ki kamai ra kin ya kendu ha men koi perdi kat ba hak por kat arbji meski ki khon ka ra ki lami na men koi perdi man penhiari ki bom ki buri man shat ha ki jaka nyam kun thup ka biar ka balai dat lawakor bat boro ki jaka nyam ha yaw musyang haringkat ki bom ki sing bat ki buri la le chalum suyung ban le ra ya ka khnong balai bat ban le bu ya ka ha ka jaka kentang hapo sawer hang ni hapo sawer doloi ka ilaka juwai haringkat ka ngu kedem ula ai ka perna khnong balai ha ukunyi ka kurni khla ban pendap ya ka nyam kerukom mat hadien pala pendap ya ka nyam kerukom lara ya ka khnong balai syamadan musim ha ka ba ya ka le nyam on pendap da ukunyi ka kurni khla bat upator kini kele nyambe ni klam jong sin ra juai kan ko la shai ka sngi mushai lai terik hapung ainar
Pesco.